ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Namar ka jing jor sa papalat ka jing lip boarding ka bajujia kha hapo ka jilla Meghalaya baro ka way. Nakaliang jong samla Johannes Lamare ubadai way ni ginong Tremont ngobha ulamudui shikibor badai pet jong ka Meghalaya Human Rights Commission bakan tuklar lem halor ka jing penlip boarding jong ka office Meghalaya Energy Corporation Limited kad hadu bakalakta hado kata-kata ye ki ba ki baju pundan kam ye ka boarding but ki baju seu tista manla ubna ye ka bai boarding Nakaliang jong ka Meghalaya Human Rights Commission kabala shimkhya ye ka jingmudui jong samla Johannes Lamari kalaptha ye ka Chief Managing Director jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited bakan le ai no mardor halor ka ni ka jingyo ujor balaptha ru ban ajing tip sha ka commission halor ka ni ka jingyo ujor Kani ki isu gede ke bakta yingi kumbang laong mene omdei buka kata tangi ngasimen andi ka kata yang baro ki pai ki besyong ha po ka briu new trip hari ha po jela Meghalaya bat kumta terter kumta de kijing sungu khyang ala ship migini ka senjam ha ka arphu trik jung banai balai juk snem arjar arphui mentau snem ha ka bangan tho ikini ka complain ka jonga sha ka National Human Rights Commission halor ka jing penlip boarding lene ka jing kata ka baki ong ka load shedding ka ba ka sarkar ka yai penbena bat ka penbena na ka por bat kumangala ong ba kani ka kata shisha ya ki pai ba ha ka tu ka tarik life tarik o arphu tarik penai balai usne marajara phuai ngala tho ikini ka complaint chopo ka National Human Rights Commission but ka National Human Rights Commission kala forward leni kala pha biang kita ka jigujor ka jonga chopo ka Meghalaya Human Rights Commission ha ka ba kila dei bakin le ai halor ki issue kaba ngala race kamben shwa henita ki daw ki ba amla kiar ka Meghalaya Human Rights Commission kala ai kata ka jingpen shai ka jongka ka shithi ka bakala phai sha ngadang shen halor ka jing bamla ka jongka ban shim gini ka case kam kloi kamben shwa hende wala ka taru kam dei kata ka issue ka ba ni kwa ban ya tho halor kata namar ba ha ki juklong breu le se ha ki kam ginu kitan bi ki jing thut le ni ki jung duna bat kum ta tergi di Malaysia te ngasutan nat pat baka Meghalaya Human Rights Commission ha ko order ke jongka ka bala penmi ha ka kani ko bakala pha shinga ka ba ka order ke jongka ka badai ha ka arfu lai trik jung badai bhnyo house ni marajar arfuai ha lor ka tu ka complain ka bangala ai lor kani ka load shedding halor kani ka load shedding kalau ong ba kat kum kani ka artikel ka ba arfuai jong ka sarkar jong ka Constitution of India ka badan hapo ka konriti sensha jong kari India kalau ong ba ka artikel arfuai ka keren syai ba unu upai jadi nong sok jong kari India umdei bandu ka hok long beriu man beriu pat ka hok ban im namar ba kani ka kata ya ka liberty leni ya kata ka mon balai luit ka jong kumta halor kini ka nongrim ngala file kini ka ye kini ka complaint ka National Human Rights Commission ka bala poi ka case ya po ka Meghalaya Human Rights Commission kalau ong ba uwei ubri udon hok ban im namar ba udon ya kata ka hok ban im ban enjoy lani ban lekmen ha ka ya ka jing im ka jung ka ba man na ka sngi kumta shushu ka Meghalaya Human Rights Commission hagani ka judgment ka jongka haga bakala shong dikini ki arhut ki member kala ong shu bat kala thoro hangni ka ong ba u justice lani unong bishar u Mani Kumar jong ka Madras High Court ula ong ba ban yo ya ka electricity ka dei lani ka light ka dei ka hok bat ka dei ru ka human rights ngashu ong no ipi diga ketin paring kuma ko ong hangni Justice Mani Kumar of the Madras High Court has stated that access to electricity should be construed as human rights. Denial of it would amount to violation of human rights. Shushu, Justice Mani Kumar further stated that lack of electricity supply denies people equal opportunities in the matter of education and subsequently suitable employment, health, sanitation and other socio-economic rights. When socio and economic justice is the mandate of the Constitution, it is a travesty of
justice to deny electricity to the petitioners. Ada kalau kerencai kena justice Mani Kumari ula ong ba kajing penduk no ya ki pat ba ya kata ka hok bikin yo e ka lai ke de ke bakta ya ka hok long briu man briu badru sisin melakta e ka hok long briu man briu kan ka kata ru nadu ban tre ban kata nadu ban yo e ka jing sumar nang ta ya ka sanitation ya jing khut jing suba badru ya ka socio economic rights ka bomut ka jing ya dei ka bay dei hapding ka imlang salang badru kani ke economic ke badai shipang ka yo ka kot tinga sutanat sibun ba ka Meghalaya Human Rights Commission hagani ka kot ke jongkaru hagani ke jing hagani ka order jongkaru kalau ong ba kala pha ya gani ke jing tho sha ki badai hok ngan puli ka kumba kalong the complaint be transmitted to the concerned authority CMD Meghalaya Energy Corporation Limited for such action as deemed appropriate. The authority concerned is directed to take appropriate action and to inform the commission. Kabamon hakani ka jingtho ka ong ba ka Meghalaya Human Rights Commission kala ai ka jingtho sya ka Meghalaya Energy Corporation Limited baka de man le halor gani ka jing ujor na marba kumangal ong mene ba kta e kan hok long briu man briu jong ki pat ba badru kidi ban shimi kilat kilinti kumnu banle tenga kemen shibun bat ngasutanat shibun ba kani kasin jam kani kijing tho kejonga kalapoi haki tendong skor jong kini gibriu ki bahalor ki bari pet ke human rights namar ba hagini ki sithi ka bangana tho ka jorong ba gini ki sithi ngala batai bat ngala explain hangni shaphang kini kijing bapun kijing ki ba ki briu ki kendu na ka daw jong kijing pelip lai hangni ngala ai kini ki points ki ba ki don hadu nrutli ki point ha ka bangal ong ba ki students kani ki khna school ki nong hikai ki school ki colleges ki university ki vocational training institute ki ba ai jing hikai ki khna samla bekin pentubit ye lede ha kinu ki kam ki bagi trai kila shakta lut namar ba kani ka jing pelip like klempor jong ka sarkar kalong ka ke ba amla pediang nangta ka kata asyu yakini ki medium and small scale industries entrepreneurs and small businesses kabumut ba ka jimpilip ding ka kata ya ki karkhana ki barit ki karkhana ki ba ki briu ki seng dalade nangta ki karkhana ki barit batru ka kata ki briu ki ba pentre kam ba pher kum kini ki ngi ishini ki thainong kondong ki jungi ki don kini ki stone crusher kini ki machine ki kor terlihat mau nang tabat kum ta ter nang ta ki don seki furniture nang ta ki don seki briu ki battery tiles ki briu ki battery ki odin bat kum ni kum tai ki shakta nalor ka jing bamyo jongki ya kata ka hok bakin pendon kam ya ka light lani ka electricity nang ta ki hospital lu ki we ki kita ki jaga ki bashakta nalor namar ka jing pelip jong ka light namar ba shubu mentala dat de ban operate lani ban pui ubriu la da udon gen jing shitom ka ba kensan le kum no haba mendon light kanir ka kata ya ka hok jong ki nongpang nang tai ki homemakers ka bamut ye ki briu ki battery ha ki yeng ki sem nang ta ki long yeng long sem ha ka ba ka mut ki beri ki ba penon kam da ka lai ban shet ban tiu ki ba penon kam da ka lai ban yak istri ki janji ba penon kam da ka lai ban risiar kam tam ni ki ni ki beri ki berisiar ki beri khun siar ki bot ki khun siar ki yap no namar ba ka jing bom don juga lai ban pen sai ki ha ka por ki don kam nang ta ki ni ki beri ki ba mut ban penon kam ki ba mut ban snai yeng ki ba sna ya ki ba pendon kam hien let's say kum ki brio menta ki pendon kam ki coffee machine ki pendon kam ki electric rice cooker ki pendon kam fridge ki pendon kam TV ki pendon kam ki bro ki du no ya ka hok bakin pendon kam ki namar ba ka jing lip jong ka like ka ba mla ban pediang nang ta ki dong tre kum bangel ong ki nong tre belas ni kum kini ki nong snalai nang ta ki nong tre welding ki nong tray furniture ki carpenters nata gini ki bateliat mau buat kumta ter ki shakta shibun namar ba ka jing pelip pathar ya ka lai batru kalau ke ke ba omshongnya ngangam suthu na kalian ke jongi ki pat ba ngi habangi pendon kami ka lai
ngi hapsiu kita ke ya kita ka door jong ka boarding elektrik ka balong hadu kata bat latangi pep ban siu ar nilai benai ka kani ka company lani kini ki nakapo ka MECL ki wan ban ai warning ba da phim siu no ikbilai pin sa shaot ba kumni kum tai ter te kalong ke aka namar bagi pat ba ki siu be ikbilai ki hap yang ki lan ki bejrong sha ka tu ka tarik bikin siu ikbilai te Henry ka jing Henry ka pisah ka bemi nang tu ban siu ye kata ka dor jong ka laki bagi la penon kam te ka sarkar ka le she ka pelet she ka tu ka pisah kumta da ka ni ka jing pelip like ka mut ba ka kta ka hop long beriu man beriu jong ki pai ba bat ngas ngau ban ong hang ni ba bali hap de pelip ye ka like haba ngi ki pai ba ngi siu ye ka bor ding ke bangi pendon kam ladang Islam ban siu ke boarding ru ngisha ot kalaj ngisha ban ai kita ki warning hagui baharu kom te halor gani ka phang nga shukwa ban ai khuble ka Meghalaya Human Rights Commission ka bala shim gani ka jin ujor ke chunga halor gani ka jin plip lai bat ngam ban siu ban thor ki kitin ki bukhor namar ba kalong ke ke ba ngimla ban pediang kumbang la tho ang ni hapo ki sti ki chunga ong bak sarkar ka yo nong ka yo pisah shibun ha ka baya dei bat kani ka jinglum jong ka ya kabor ya ka pisah by boarding na ki pat ba ka badai di kror ka badai di kror ba di pau kror ba di spa kror ha ki shisnem ha ki shisnem ka yo di hajar kror kumba ka wei na ka district hapo East Khasi Hills ka ba ki bundu ki ba punan kami ka lai ka don kam ka East Khasi Hills district ka yo la kumnu om dunaya ka nrupnyo kror ka pisah haba ka shim ya ka bor ha ka ba shim ya ka billai neki pai ba ki penun kam rup nyu kror komot neki district borok khoi ki berun po Meghalaya tong inom ya Kenya borok ki district in Kenya tang kini ke berun po East Khasi Hills Jaintia Hills Ribhoi district kat no shu ka billai kalami te hende ke ke belong ngo ka long ba ting ke ni ka load shedding ru ka long deki kenta deki po kenta ting ar kenta nakta extend biang sa arkenta nakta extend biang sa arkenta ting hagi shisngi kumba riu pra shipo kenta ru dang lip lai bat kani kalong ke ka bangim la ban pediang namar bangi kum ki nong punan kami ka lai ngi siu ya ka belai bat ngam don hok ka sarkar kan ot ye kata ka lai tang na ka daw ba ka ai daw ba kamla ban penbiang ye ka lai ti haba kamla ban penbiang ye ka lai ka sarkar haba ka yo agini ka belai ka yo ka ya ka pisah ka ba ki briu ki siu ya ka belai kala di ban thit ki boarding na ki wei pat ki jaka khnang ban penbiang hending ka ka basungsi ka long bangi I ba na ka por ka sarkar Meghalaya ka ba kale ya kini ki factory le ni kini ki karkhana ki ba dona po ka jela Meghalaya ka jungi ka ai ki subsidy ka ai ka subsidy khnang ba maki kin yo ban penun kam ya ka lai hakador ko ba khamtat hande yangi gi pat ba pat kalong da khongpong lada ngi hapan siwi ke belai ke barem hanu kata ke belai ke ba teng ke jing poi kulmar jung ni ke bor ke belai ru kalong ke ke bangim la ban piang na ko por but smoten nat ba ka Meghalaya Human Rights Commission kala shim khia lor kani ba ka kermen ba kan don ke judgment le ni kata ke jing karai ke bebiang nang bagi pai ba nang song snong kin mentoi batru kin yo ya ka jing mentoi na ka jing don jong kini ke bor ding ke bagi penun kaman ke sngi